Haka khar artri ukalalin kot arja arplai uba Edelbert Nongrum ulahiyar shuki no kumu MLA National North Constituency. Uba Albert ulashime karai ban lipinya so no era de bat kaseng VPP lani ka Voice of the People Party haka khandri utarik mentau banai. Tengah persan hi ban bat scam ka Nongrim klamda pai ani kerja no na ka Nongrim ka bangala depan pan pau syaki pai ba na bagi rencana election masa yo ke jingjob na du tikipor ba de ro ta Nongrim ka ba haswa ya ka ban sim ni karai pla ngangin scam ba baro mo ngetip ya ke jinglong juman aku bede ba ka khnam kene ga dapat jing sungu ko bakrao ko ba jingsha ko ba kani ka party kani ka pure indigenous party mo ka party trairi ka ba na so sarong ba kami na constituency ka bang don ki mix population but kipan power ya ka jing priang ka jongki ngai nama kidau pat ka ba don ka jing korum karam na so ya bat plut ka por banya le thma po kanungla ya ka ban pedek pedek ro tanong rim ka ba kong sandu kalong ba kumno ni nong kamban fokus ki kam ki pasakman kam tambe ka badai na ka banta ka jing lok juman ju kastien ki issue bobon ba tira ding issue bun kam tang ka bangin ya le bangi para bangi hapo asmo ba no yarap inga pa man poi sira thong le ro tanong rim tingla perkhat ba la sho ban sim ka rai ngada pan terwai la dia sikui pat ki political parties haswa ya ka bang sim ka rai balanu ngan rung pat ban join officially pat sa VP ti ko baki parti boro mo ngala pan pau ngala ong bala da ki kwa ban sim nga la da ki priang to priang le me ki nong rem ki bangadon rei bobot pat ki sim la pai shu pat sa kata kajing ya keren de ro ta nong rem ngai hap jumut ko wei ka jing perkhat rekat pat ka VP po jalam de ba bila pasai mo di example beli represent jon kaseng masudon kata kajing kermen nomor ba hak jing perkhat ke jonga ka jing LMD ngalai ma bisa babun sing la sio job tang election bak lakon no tang election ringim kwa ban pelong den ai ya jing kersan ka bagi pai ba kila ai ko ban mentoi ka votes ke jongki ban gi kwa ya ban pendep ya ka ban pen orlong gi te jing temu ka bagi lakular pai ba kumlu ba de khon ye te ki jing dokam jo ka state